Shisngi hadian baka noy side ain bapau khmat ka jilla ka Dr. Fenala L Nonglan kala therting e badon ki MP na ka jilla daga munsim jingbishni baka ktien khasi kala rung ha kathop jong ki laipu pratli ki jaj ktien ki baka tanat kampo yeng ka sarkar India kala yok priang jing terwa pan ithu iki haka kernet ka bapra jogariti senchar kari India bat ki bakwa ban penrung lang ya ka ktien garo ha ka te kathop ha ka no phais ngi jong arpoi terik rumpang arja arpsau u Professor DRL Nonglan u President ka Khasi Earth Society ulaong baka ktien garo ka de ka bathmai bat kami kensan ha ka por ba menjor ya ka resolution House nam arjar khat pra Uniu noelam ula shim baka ktien khasi kadai ka kam sa teng namar hakis nam bepenrong ya ki katu kat ni ki jai ktien kala don ka jinga kran wat ha parliament ru ula ong bahaus nam arjar khat lai ka sarkar India kala mut ban penbek thamai ya ka kernet ka bapra bat ka tanat kampo yeng ka sarkar India kala panjing tip na ka sarkar Meghalaya ha ka por balong chief secretary uba WMS Paryat ha ka bala pan ya ka kerdan jong ka ktien khasi Ule thu bah ka resolution hau benai nai lur arajar khat pra labut lang ya ka ktien garo bat la supen khlek jaktung bat hadien bala yok kopi ka society kala lej ya kendu ya ka sarkar mardor ban ong ba kambiang ka resolution wat la dan hok pat ban ong ba wat bu lang ya ka ktien garo Habai dai berka ktien khasi te ka sarkar India ro ka tebba kalaslen na kata ka daw haba ka jubab ingiro ka ong bagani ka dai ka pending demand kamut kekam sateng ta ti nengkong don kam bersung thu ya kenika belai ka sateng belai ka longsa ka pending demand pi katnes pa kanai ko ar katu keniki jaktien jo gari India la pendrong e schedule ti ar hajar lai la pendrong biangsa lai soteli Ti hakitu ki por la raro la debate ro ya kaktin kasi ngadon ki president jong parliament but la kedaru ya kaktin kasi kata gawai kasapanong ba kaktin kasi kalau ka kam sateng lani ka pending demand ki MP jongi kira kira nak kapor sekapor, tapi nanta adin katu kenis nembiang namar kimjuan ra pedeng ki kendiat senemban amen dia ka constitution namar ka ban perlu kitin kasih amen dia ke HDU ti kumta ken kemang ong khat krais pa kana ko RCCN arhajar lai hisen hakasnem arhajar khat lai kilamut bengban amen ye ka net ka ba ra ti ka sarkar India kala panjing tep na ka sarkar Meghalaya hakapur ba u ba WMS Paryat ulong chief secretary Hagas nem arjar khatlai but haku tugas nem kajingpan kalom ya kakerdan juga ketin kasih ong nom menta kat no kajing bon breo ong nom ta ka den em ka ketin ka bakongsan jong ka jela nang ta la penun kam ne em ye kini ka ketin haki school haki college kum kita ki ai ki ai to nang ta ka dan ne em ki dak tho ki babiang Ti chief secretary ula IT haka political department but la jubab ya kene dambaklai kong we are same idai joint secretary aga ta por barla pha ya ka jubab tang po ki khande banai tingi ngidon jingkermen ba lesi haka snem arajar khatlai bakut lane khatsao la amen ya ka constitution bat la pandrong ya tin kasi rei lesi kala bandong na ka jing tlot jong ka sarkar Meghalaya kala bandong na ka jing bom ya trelang chief minister bat KMP kita kila bandong ka jing tlot na ka jong sarkar Meghalaya te bangi i ya kata pade bakas slam kumne yang kani tinggi dan kamno bandawa do pai ba Tika kasih atau society ka raya kasne marjar kan riu bangi haban
ban le ya ka jing percaya ba public awareness hamboro ko ke brin yo trap but aksnem arjar khapra hadin mengla ya kemba arsnem laisnem ka jing percaya ba ni sadawa na ka sarkar jilla ban simno da ka assembly resolution ban karpat sarkar India ni berkhat berkatakan complain da te ni na berkhat ban perstet dia ka tin kasih ka ba long ka pending demand kata ke jingpan jingtip ke sarkar ke Ministry of Home Affairs aksnem arjar khatlai ka pensisa bakade ka pending demand bat lapan jingtip tangya ka tin kasih undai ke par ki tin hapo jong ka jana ndai tangya ka tin kasih tika dai ka pending demand ka dai ka kam sa teng tin mar ba sa teng ye ki umto ndala wan rai ka assembly resolution ha ka assembly session ka balong house September lampu lang bat ka tin karo but la shipun clear lang bet umto ni nang la ya kemen ba lawan ra assembly resolution dan yo mangijan me de copy jong ka assembly resolution la pan clear jak tum ka tin kasina tin karo itu semua kembali ke baik ketian. Ti ngi lecce government mador yang bakani ke resolution, assembly resolution kampiang. Ti daiban review ya kan ya. But namar baka sarkar India ngi suthu bakala dan ke jingthu ban le tingi dawa ban pendong da special session. But hantu kisah khotno yang ngiro ba ngem ya petlem ya ka draft resolution tingi selen but ngi sedan meeting ke Department of Arts and Culture, Political Department, Law Department bat ngi tina kaliang jongi tingi represent mga bati liet Dr. B.R. Khaluki tingi sapan pihak no haki ar terlihi part jong kata ka assembly resolution ti hantu ti kala khamsai tan bang ngimdan ka hok ban ong wat numpu ya karo ta ti chief minister ong wai not karo also tingimla ban ong am tin rei ni la shu bu no ar part ar banta ka wai kasi bat ka wai karo ti ka kerdan jong kini atli kitien la itu syai kedar wat haka assembly resolution ro Ulaang bamaria pa ek notification halor ka assembly resolution hau kala lengkot arjar khat khandai ke society kala lej banya kendu eki bor badai pet ye katanat kampo yeng ke sarkar India barha ka santere ulber arjar khat khandai katanat kala jubab ya ka society Ulaang bakat kum ka sithi laong baki dan arpu artli hijat ketien bala itu bat ki badang terwa ban itu pat ki dan laipu pratli kenthop ka ketien khasi Ulaang baka ketien garu kamdan ha katai ka thop jing terwa namar ka dei ka bathamai bat ka pau ha ka resolution bat hadian katai omjudan bapuli ya katai sithi ha yeng dorbar thau an ka jalla wat ha ka jing ekran halor ka ni ka phang ha ka kenta ka li jing kali men ha ka khat khandai tarik uramphang ar haja ar pusau ndala pha ya ka resolution ni te maria yo ek notification ka ba notify pat ya ka assembly resolution ha December te how January ni let no da delegation benekan to ya ki breja ka Ministry of Home Affairs ti kumta mador ha ka santrik jong o March arajar khandai la jubam sangi but ka government pada imat ki supada ka sithi ti ka jubam se ka government ti ka poi khamslam ka poi arkulai la ni arku santrik jong March tingi la yo ando da ka sithi ka ba la pha so sangi ta ti hang tu la kedau sai ha ka sithi dan la kedau sai kumne kini ka subject inclusion of Khasi language in the age schedule to the constitution. In this regard, it is stated that at present 22 languages are included in the age schedule, and demands for inclusion of 38 more languages, including Khasi, have been received. 38 more languages, including Khasi, have been received. The kani kadai ka pending demand. Ti balai bom simbu ya ka garo ha ka pending demand
namar kadai ka fresh demand dan kadang pau hang tu haka assembly resolution shwa ka tu empat dan ka jing ya tho siti jing ya jubab dan jing ya tho siti ba kedau ya kaktian garo henrai kadan betangka ketien khasi but community of home affairs ro kapan bet tang sepang ka khasi ti ngayu i ba haki jingkran nadu kini kisnam ki balada aden jo arjar katundai jupule ya kini ka siti haka floor jo kami gele legislative assembly man balong session yakini ki line ki baong demands for inclusion of 38 languages including Khasi jupule ya kini ka line pule betang ye gitu ki ki benta Bukan bahkan extension buat ada, bagi diksi buat ada bega di rukun pula. ya kini klem pule ya kini ki line klem pule tangi gitu ki ba kedau baki dang kmi benia ya ke jing san jing roy jo kini ki dialects pule tangi gitu ki bathung ye ki committee ngan soong ya kata ro sibet ma te ya kini ke benta klem pule ya kini mju inform mju pentem ha jing dorba ba kaktin Khasi kadai ka pending demand menen la ong penban ba kaktin garo la miss out ndai ba miss out 4 judan dang sedang menta ti hakiba lada at se garo ti kan sedan ten rei hado kitu gisnem te kidang debet kitu te kabadai ka pending demand kadai kaktin Khasi ringkat begitu ki wai ki life of brotherly to ti ti kebetulan kam benta kalong ba ingin periklan bandawa ba sarkar kan perkhatno suai kini ki bala pending laslam ki ba ka ministry kalapan jingtep nadu kasnam arjar khatla ba ki ba hadin bangila let mangi ban budden hadin bala pha sarkar kini ka assembly resolution kide bana perkhatno gitu ti ngimdan ji persya ba ki wei jat kitin kinrum tang ba kini ka jongi ka bala sa teng laslam de barung no Habakali la kajing penrung lang i kaktian garu ka penslam i kajing temu ban itu i kaktian Khasi u Dr. DRL nong laj ulaong baga syong hakaru kambut dien ki nong yalam ulaong baga jing ai daw badan ki komiti bat ki don ki kendon hi kam dai ka baya hap satya ulaong baga bakong san hi kadai kajing pen sngo ya kajing ang nut ki paj ba la ki nong lej bot dien kim sngo tho ya kata bat ulaong ru baga don kajing tlot hak sarkar jela bat kajing bam don ka mon san hima ka baklan katapat ka syong haka rukam budden lada balej ban budden uong pya penrung lang broar ka syong haka discussion nomor haba kilet budden kam dai tang kisi lada kilet tang kisi ti kilong lai loy ban pet ye kanu ka ba kambiang namut ban ong lada bu tinawai kat kum ka merit jong ka kes tian rei haba philet budden phi la ban ong penrum broar ladam la broar te pai ba ki la ban dan ki bakhi kum ne kum tai te ban khmi lan ti broar pat ka bom la ban ong nam tai jelai barit kum mi megalaya to te kasyong haki nong lej budden te menta ngai I don ni we I rusaj anyi ba la kren menen le se yong ba la rung ka we ro la kum no kala sultanan te sakawai kan rung kham hadien ro kam le gata te nei la ong rung si sun rung te long kum ba menta si para we ba si posnam ba we ba sansnam pen pas matrik ka ju ka porte ka pom la long kan te uba nang kong te un nang kiu kham sakmat uba buat te un nang por te baro ban se kiu lang te kata kan ka basultanan ta te ka syong kinong lej budden te lada kinong lej budden ki long kamdan kanu ka jing ong no
sngau per lada kawai ka ya chakmat kawai kanang bot nantin te kamat ka khasi kan den na kong he lada kalompet kumba ka dei banong te kanam pend ko ndai ngal ong pi ka syong ki nong bot den ka ika discussion jaki ka ika jinga kran jaki dia kata ngim la bantem terhaya baki don kini ki ai kamat don pet ki ai na po belai kapan suki komne agi jing shat kala dei pan ya chakmat kan haba ka jing pan jing tep ya ka daka ministry ya ka ktian khasi la long na do ar ya khat lai nang ta ba ngila submit ya ka assembly resolution ngila le ai memorandum le kan do you rational sing union home minister ba in charge ha ya ka to ko ti u la da on ba ya kan ni kam ngala de pekran prime minister ha ka jing kan do jong ha office jong o ngila le ke tim yang iba klan but ula doang ya kene ke kamla de bekran bar prime minister ngidang milti bahkan salong no tenrei ndalale buden se ke pat ngamtep ke ai ke baketran ti kala pelungo asisa ngi ya kene ke jing sateng ki aidawi kriteria kumenen bekran mensisingi bekran hagadar bar kajing aidau kalau kita kriteria hana badang thau kita ki community khat khnai spa khandai phulai kadon kapawa community nangta arajar lai kadon biang saga sitakan mohapatra community tikitu ki community kilongtan banchu bu malum mala yaki bentar ki biadai bat ka kerdan juga ketien kimde ki fix criteria kimde ki kendan ki ba perkheng ta ti kuma juba pa assembly bedesko kumba empat dap kita kriteria bahasa sateng kamdai kata ka kriteria kamdan kendan ki bati kena unjudan menoro kitu ki deitang malum mala ban pet ong nok menta ya kajing penon kami ka ketien ya kajing don ki nong song ki bakren di kata ka ketien haga jalla hari India berakawai nangta ya kajing itu ya ka ketien de ki board kum ka ki state board of education nangta university grand commission jo ka sarkar India haga ta kam nangta ki course ha university nangta ka research kajing don jo ki kot kisla ki kot pule ki bala ayo nangta kum kajing penon kam haka kilat patai ku bor kum kini ki jong piro ti kita ke dei malum mala ki kriteria terei ka bakongsan ka dei ka sentiment kajing snow kajing kwa jong ki pai ba ki ba krene kata ka ketien kata ka beran kam but ya ka bodo la pendrong namar ba perkhat ka sentiment jake ndai namar bompat da pe kriteria ka sarkar India ka nyokor ya ka sentiment jake ti lada ki nonglet budin kim sut hu ya kata lada ki nonglet budin kim ong ba ka ne ka jing pensa teng hadu menta kala kata ya ka sentiment jong ka jad mendu phase ti hanta kin ka sateng menta ba ka kata ya ka sentiment kamut kandan ke jing semua jengai jong upai ba khasi pai ba jong ne jalla ya sarkar keme kandan ke jing bom sutrai bandan hapo ka rin dia kabare ka union of states kari India ka dai ka union of states te ni dan laga jong ka state ni dan laga jong ka ten ti itu yang ikum ka state laga jong phim itu iga ktin jongi ti ka kata ya ka sentiment ti kinong le budin ke dem ong ka ni ka kata si sai ka sentiment ta ti lada phim yokor ya ka sentiment jong pai ba kambat phin shu sha da ka bor ndai shu da ka jing e ndai shu da ka jing yokor ti kini ka shithiru ka ong kumta ka shithi ka bang yo mangi kumju ba pha sa government ka kumju the government is conscious of the sentiments and requirements for inclusion of order
languages in the HCU and will examine the request keeping in mind these sentiments. Ta kani ke sithi ngisgo kumbaga ke sithi bodon buram hadu kata-kata. Hanrei ki kampat hadu mata kasakot. Tikani ka pausai ba ka state government ka tlot ban pensai ban pensutho ba ka jingbu teng pesateng kalakta ya ka sentiment ya ka jingsngau jom ki pat ba khasi penar to tie lande kila ban mong kamlele kisim sting teng yu I ya ka jing tlot te ba ong ka jing tlot jom ka state government te komut u leader jom ka state government ngimla ban len ya ka jing tlot jom u lande ya ka jing duna ka man sang perthai ka political will na ka leng jong chief minister ti upai ba jong ka ri khasi u de man so tho ya kan ya ti undon kendon ba perking ngila don na ka jong ka jela ru kami na ka jing persya aktin asmis ti pi ai jela halor ka ta norem bakal abyang lu pangil adon pa ka aktin na jong ban menta kalong associate official language ti kamut kadang sakui pat kabenta and other considerations such as an evolution of dialects into language. Evolution of dialects into language kaktin jongi kamde shutang dialect. Kaktin penar ke dialect. Kaktin sora de dialect. Kaktin bhoy de dialect. Kaktin lengam de dialect. Kaktin khasi ke kaktin jong kita baro ke dialect. La evolve ko ong hang ne la penwan dor ya kaktin khasi na kini kaktin penar baro khain. But menta ya kini kaktin khasi la itho daga State Board of Education jong West Bengal ka Assam bat ka Meghalaya tikini ki wei ki state not isu ke la itho lang amdai tang kata la itho daga UGC ye ki dak thor la priang kini ki degree ki bangi offer mangi ka UGC ki itho Government Ministry of Education kala itho te mdon shu ban ong ba dan examine ya kata ka evolution of dialects into language kala dai pura kaktien tho kaktintar mdai shu tang kaktin kran nang ta shu ki ong ka wei de ban consider ya kata widespread use of a language tikipan dan san lak kinong kran haksnem arjar kharlai ngila da menta tela da kani ka sarkar ka penmi no ek census menta te ngila dan arkolak mjen shu arkolak la penmi no ek census menta ten rei ngapter ke ka cikku yo sarkar India baka kampen mi ek census ti hakapor ba ki bodo ki yo ya ka barunga ke ichitu kidan tang kumba khat solat kidan khat solat te mangiro nadu la khen da census ar jar khat wei rung la dan pala de kata to ti undan shu kanu ka dao andai ka dei bet tang kaman san berthai ti kta kala kta sisa ya ka sentiment ai baki nomikmat jong baro ki parti kin yathu ya ne adeli bakal kata ya sentiment khamtam kini ki khna samla kira I ka jingma namar kimla ban bat ki hok la jong ha ka tri kam tri jam hangni namar bom sim ithu ya ti la jong ta ti kandan ke jik smo jingai kandan ke jik smo jingai namar belai ba sim buram ya ka sentiment ya ka jing sungo jongi ta kum ka jing pengklan ya ka jing dawa jong ngin song than menta na fiatu epi baka sinjam ka baka khasi auto society menta kan sim kalong ban dawa ya state government bakan penlong kloino ya ka khasi kum ka wei pat naki official language joka jela ngila dep submit error khasongi
hadin nai Oktober tayo benengkong jom nai Oktober Chief Minister ngasngu la pan ya ka opinion arts and culture na law department ngimpat yo ya ka jingtep officially te ngikwa ba kani ka sarkar ka ba menta ka bomdan kam net kerpat ya hadali ya kata ka subject ban pelong no ka official language ya kasi kumbalong ang Mizoram ngadangwan sa Mizoram dang ahun bulan Desember nga ya kai ya katu gani ki kantot sinong situ kidon kini ki department sarkar ki office sarkar ngapet ngapa mantep kari department yu ngam itu nomor ki thorak tin meso what ki department sarkar ru ki signboard barokha ki thorak tin meso namar belai ba kedai ka official language to mangiru ngikwa ba ka khasi ka non official language bat ngin pencuri ka jing dawa hadali ti kedai ka sinjam ka khadu ki bang isim hadin bangilawan ka demonstration jongi hapo jantar mantar hadali bat ki wei pat ki sinjam ki bang isim se thoi phi khamadin